Tekane kadai ka janmit ka basuk ka bakamen ya pi paro kiba peka ya kane ka channel ka chonga ha kane ka mit ka pamenta te kane ka singi kadai ka singi ngilapan ong mo ka singi blay kaba mane men singi ngilayo ya kamas bakut na ka banta jongi ha kaba nilayo lengba kilingdo ha kaba kila ai yangi ya kamet berkasnam jong utrai Yesu te menta hakini kisingi nadu menta kisingi kala dai kisingi ayom ka ayom mo ka advance ngila panong ma kadai ka advance ayom advance te henry kadai ka singi kidai ki singi bangi dai ban sungu thu yala kajong kajing im mo ide ban su thu yala kajong kajing im bun na pedeng jungi ngim da pruai la kajong kajing im mo ngim da pruai la kajong kajing im henry ngilek kat ba ngisungu bit ngilek kat ba mon hala kajing im lajong ngim ju ken ya kajing im kajong lajong mo kajing im jong lajong kajing im jong lajong kadai kajing im ha kaba nilayo ya kane kajing im na u blay mo nilayo ya kajing im na u blay ulat thau yangi kibriu mo ulat thau yangi kibriu ulat penhe pensan yangi kibriu Henry bun ngim poi perkat ya kata ngim klem poi perkat ya kata hakaba ublay ulat thau yangi kibriu ladang ya keren syapang ka tupik hakaba day bat ublay bun ba kibriu kilangnya lupa bun ba kibriu kila kentaj lupa kisngongnya kisngong taj ban sengap ya ka kaba unu briu upen i lane uhikai lane mo ukren syapang jong ublay bun ba kibriu ki kentaj ya kane Henry bun ru ki bas sengap ya kasur ke jong ublay kasur ke jong ublay bun sen kawan leng ba kibriu ki bapa bun sen ki wan na kibriu ki bapa Henry bun babun balang kim so tenat ya ublay kim so bang ya ublay kintang syu sengau ya kerteng pat kanam ka jung ublay kilangnya lupa na kata kadau kisngubang baban ngam ha ka pertei kisngubang baban ngam ha ka pertei ka mariang kajing penbang jong ka pertei kajing penbang jong ka mariang ka babun jat bun rukom Henry ngiki briu ngisngubang ha ka takarkom ngi klempoi perkat pede kan jia ayu ya kemensim kejongi haba mo haba ngingam ha kepertei ha kajing pentame jong kepertei sibun ba kepertei ka ai yangi ya ki ki ban pensutenat tang ya kamet ki ha kepertei ki bun ba ki ban penbernya na kebenta jonga na kebenta jong pi deha kane kapor ke bamenta ngakwa ban peliu jimut
happy ya ka ka ba ngadon hapo ka mensim hapo ka jing sngeu ka jonga ngilong ki briu ki ba tang khendiat por ngila pan im mo ngilong ki briu ki ba tang khendiat por ngila pan im ha ka perthei tang kan no ngin im ha ka perthei hanrei ya kata bunsin ngi klempoi perkhan dang menu ngi dang rit ngi dang lekai parakhna ngi lekai parakhna hanrei menta ngila ngila san ngila rangba hatu ngi yu sngeu ngilap sngeu ni em ya ka jing im lajong nadu kipor ki padang rit hadu kini kipor ki pala la san menta pila ju perkhat ni em katno kapor ngalap penlut ha kini kipor ki pala no batsa katno kapor ngarang sa ha ka jing im ka jonga ka jing im ka jong pi sakat no hatu ngila ju perkhat ya kata em bun sin ngim ju perkhat ya kata Henry kejing setenat jong kamet hae kapa kejing sngu tenat lane hae kapa kejing penbang kejing penbernya kadon ibe sya kata ngaru ngadai uwei naki hoi Henry ngisutu ya kapa mo ngisutu kanu kababha bat kanu kabasniu kababha bat kabasniu habangi ya keren ya kata sibun ba ki bru ki keta mo ki keta ngatrai sibun ba ki bru ki kwa wat tang ban pe ya kane ka video ngalak tip ya kata Henry ladang ngipen iya ki video jong ka perthei kat no ki bru ki rush ba ha ki video jong ka perthei Henry ladang ngipen ya ki video ha ka baya day bat ublei om don bersutenat te ngaru ngam ha ka perthei Henry ngasotu ya ka jingkodor jong ka mensim ka jingkodor jong ka mensim ka jingkodor jong ka met jonga wat lada ngangam ha ka perthei Henry ngin hapan change ngin hapan kela ya ka jing im ngin kela haba pikela ya ka jing im katno ublei unsau tenap na kapenta jonga lane na kapenta jong pi na kapenta jong utau briu bapai na kalenti kaba bakla sya kalenti kaba pa kata kadai kaba pensut tenat yo blei unong bu unong tau ngaju i barbor haman laki por haman laki jaka lada ngilej mo subu lada ngilej jingeseng kumenta kasngi kadai kasngi blei kadai kasngi ublei Henry habangi lej syaki jaka ban lej jingeseng sibun ba ki beri kidan halenti kidon syaki wa kidon syaki bat hang tu kiale ngobha kiale piria sibun ba ki beriu kim ju ken ya kasngi ublei kim ju ken ya kasngi ublei kim ju ken na ngawan mano bala tau nga bat kumnongan le pan pendon buram ya unong tau jonga
kumnungin le na kata kadao menta kamit ngawan hakmat jong pi hakmat jong ka perthei lengba kaneka video batungin ya sotu ialah ka jong ka jing im tungin ya sotu ya ka jing koridor jong ka mensim kamet jongi kamentoi kamet jonga kamet jongpi kamet jongnu tang sipor kan im tang sipor kan kemen tang sipor kan yat kan yeng ha ka perthei henrei nangta kan salet syaka kendeu kan salet syaka kendeu omdon ubri uba ong ba ngangam yapshu henrei ngan imsa ha ka perthei omdon kumta telada piong ngam yapshu uta ubriu ula dei uba tok bajler namar omdon manu balapan imsa ha ka perthei omdon manu balapan imsa ha ka perthei manga mapi ngilapan klat ha ka wei kapor ngilapan klat na kan ka perthei henrei kan mau kan ka wei lada manga mapi ngi klat na kan ka perthei lada manga lani mapi ngi imba ha kan ka perthei kata ka pamut ngin sayo iya ka jing suk ha ka mensim ngin sayo iya ka jing suk ha ka mensim henrei lada ngingi im ha ka jing im kaba kulmar hang ne perthei ngi im ha ka jing im kaba ngelaban ong ha ka jing jaklia ha ka jing buat ha ka jing tanglang mo ngelaban im ha ka kam auria jong kan ka perthei kapan pensobhana kamta kamet ka jongi na kamta kamet ka jonga na kamta kamet ka jongpi si sin ka sngi ngin sa sha pensitom dashisha om mga syukren henrei kalong ka jing shisha lada ngi imba ka perthei ngin sayo jing suk ondang ngilalej siapaneng kata kadai kabas ngatenat nak benta jongi henrei lada ngiyat turmur ngiyat bakla hakan ka perthei kan mau kan ka perthei kadai ka jakaban praktis nak benta haka jing im ke jongi kadai ka jakapan praktis ngidai ban le bha lani ngidai ban le sniu ngidai ban imha lani ngidai ban im lang kring lang karang ngidai ban ya jakalan tiga bebek ningin dai ban ya jakalan tiga bakalan kata kadai ka jing im ka bang ngidai ban praktis ha kan ka perthei keperthei keba ai sipun kijing sobha na kebenta kejonga kejongpi ngaken mau kawei kebala jia hakipor mensua hakipor mendai hakipor keba ujisu 4 piken mau ni ba ya ka sodom bat ka komora kumno ublei lo pensitom ya ka ublei lo pa lengba da ki priu ki jong u ban yathu lani ban ong ha ka perthei ha po jong ka sodom bat ka komora ba kin kiarno na kata ka jing yale auria ka jongki pakin kiarno ya kata ka buat ka tanglang pakin kiarno ya kata ka syongkha ka syongman ka ba kumni kumtai ka ba jaklia mo ka ba jaklia ibriu jong ka sodom bat kumura kim sngap ya ka ba ki briu jong blei ki keren henrei kinang jur
ha kapor jok unua mensua. Ha kapor jok unua mensua. Ki briu ki im langkir, ki im langkar, ki im langkrang. Kim tip ya kata kaburam kakor. Kim tip ya kata kabah kamiat. Henry ki penlut por ha kampan let no bah nak bentah kamet. Nak bentah kamet. Henry kim poi perkat pat ya kam sim ayu kan dia. Mo ayu kan dia. Henry ublei ulapa ya ubriu ujong u. Balong unua. Unua ula keren. Ha ki briu. Ha katu kepor. Ha kepertei. Baki deiban kala kapamut. Henry kepertei kam sengap ya unua. Kam sengap ya unua. Mo. Henry kila le ya ke kapa jaklia ha ke jing im ke jungki. Na kata kadau. Ublei udom ubitar. Ublei udom ubitar. But ula ai tak kecing penistom. Hakaba ula pa da kajing slay kaba krau hakaba don manu balak pan laj. Don weiru balak pan laj. Wat ti sim kidok kimrat ki yap lut. Ha kekti jong ublei. Namar ba ublei. Ula dep ai lupa. Ula dep maham lupa yaki. Leng ba jong u noa. Henry ki priu kim sengap. Ha kata kepor. Kim sengap. Kilek persyak. Giri kiben ya unwa. Kiken si kiken ya unwa. Kan ba unwa udang sena ya kata ka yingling. Ki briu. Kim ken. Kan ba unwa udang pedi ya ki briu. Kela ka bamut. Kim ken kim sengap ya unwa. Henry. Jia ayu. Tementa kani ka sengi anwan ra pi kani ka wei ka jing pule ha ka ba ngatarai bun na preng jong pi lada pila i let chaki jing ya seng mene men sengi pila ban tip ya kani ka jing pule Henry ki bom yo lat ban let jing ya seng mene ngan pen sengeu ya pi ya kani ka jing pule ha ka ba ka gospel menta ka sengi mene men sengi ka keren ka gospel mene men sengi ka keren nak benta jonga nak benta jong pi de ngapa yang kli kendiat namar kriat palat no de kani kedai kejing pulih ngan sapen iya pi menta ha kani kepor mo ha kani kepor ngan pen iya pi ya kani ka jing pulih kani kedai kejing pulih kabawan katkum nau Matius katkum Matius no kani mene mensengi pule ya kane na kalenong kapa arpusau kadikot kapa lai punyo ter hadu ha sau posau hadu sau posau bat ka ong kumno ngin pej ya kane ka jing pule ka jingwan ukun briu kan ya seriem ya ka jingjia ha kapor unua kumba hakisngi shua ka jing shlei ki briu ki le yapam ya di Ilia poi ka poi man top hadu kasengi ba unua ulet rung hapok ka yingling. But kim shem tip tat hadu enda lawan ke jingslei. But kelarong no ya paro kumta. Kan saja haba wan ukun ubriu.
habawan ukun beriu. Ha kata kapor kindon arngut halengka uwei en shimno ya uwei pat en ino. Kindon arngut ki kentei ki bateliat keu ya kawei en shimno ya kawei pat en ino. Tetut to syarai naba pimtip ha kano kasengi utrai jompi unwan. Tuken mau ya kane lada utraying utip ya kapor ba unong tu unwan un jendala ap bat un sya ya unong tu bon prong hapo kaying. Na kane kadau piru pidei banlong parabor ki balakre lupa namar ukun ubriu unwan hapa pim kemi lenti satia. Kani kadai kejing pule na gospel jong Matius. Naga gospel jong Matius ngilai yo mene mensingi hakaba kilengdo kila ai yangi ya kane kejing pule. Na kalenong na ka gospel jong Matius kalenong arpo sau kadikot lai punyo hadu lai po sau. Hadu lai po sau. Ngantang supen i ya kejing pule ha kabayatei bat ka gospel kumbang ala onge pina du basdang sibun kin sangya sibun kin sataj sibun kin ngau taj lupa handrei nak penta jonga nganiyat syaprang nak penta jong kane. Tekan mau ba ublei ju long bakluj kan mau ublei barabor ulong ubayai up kan mau ublei barabor ulong ubayai sya tiabang idon kinu ki jing bakla ladangi pan map na ublei ukloi pan map. Lada mingi pan map ya ke jing bakla ya ke jing dunai ki lait ki let ki jungi ublei map yangi. Ablei tu map ya ke jing bakla ke junga. Ublei sengap. Ablei ke jing dunai ke jing telot breu junga map yanga. Ublei map. Te pai menta sya ublei map ya pi. Sibun ki jing hikai bangi la ban yo. Nak ten ke jong ublei. Habangi duriap ya ke ten ke jong ublei. Sibun ila ban yo anaka. Ki jimentoi ki ai yang ai api. Ki ai yang ai api. Ngili osngew ya kane ke gospel katkum Matius. Kejingwan jong ukun ubriu kan ya seriem ya kejingjia hakapor jong unwa. Kejingwan jong kun ubriu kan ya seriem ya kitu kipor jong unwa. Kumba hakasngi shua kejing shlei ki briu ki pam yati ki poi man. Top
hadu bakit sengi ba unwa unlej rung hapo ka yingling. Pat kim siam la tip tat hadu ba ndalawan ka jing shlei. Ondalawan ka ta ka jing shlei. Ki breu kin sa kendit benreu. Hanreu mano balaban kang ha kata kapor. Ya ka ka ba ublei ule. Ki breu ha katu kapor jong unwa kumbang laong ipi mene. Unwa uladep ong lupai ki bakin to kala kabamut. Bakin kala kabamut. Nrei kim sengap ya unwa. Nrei tat hadu nda kejing slei kumbang laong ke gospel. Tat hadu ba kejing slei kan wan ha kata por kin sa kendit penriu. Kin sa ong. Konwa. To please ye kejing kang jong ka yingling. Pangani orung haka. Nrei. Long le no ublei la kang ya ke jingkang. Ublei la kang ya ke jingkang. Una asu ban pli. Ki sembo ki ba klan, ki sembo ki ba shibun ba, ki sembo ki ba bom la ban batai, ki la hap ha ka la kendeu. Pada kata kapor, suki ka kala kiu. Shadow ba kala da tap ya kepertei baru away tang unwa bat ki priu jong unwa ki pala ban laj im na kata ka jing slei tang ubriu tang ki briu jong unwa bat unwa ki bala ban laj im ha kata ka jing slei lada manga mapi ngi klem sunyau yo blei lada manga mapi ngim ken kor yo blei lada manga mapi ngi shadin yo blei ngi bread yo blei ngi be ya ki e jong ka pertai u blei unsa takor yang i sisin kasngi u blei unsa takor yang i sisin kasngi Matius kalenong kaba chipo ka dikot kaba katsan. Matius kalenong kaba chipo ka dikot katsan. Ka ong kumne. Nga ong api ha ka akher ka sngi ublay un kamle jem ya ka Sodom bat ka Gomora ban ya kita ki priu jong kata ka shnong. Nga ong hapi ha ka akher ka sngi ublay un kamle jem ya ka Sodom bat ka Gomora ban ya ki priu jong kata ka shnong. Kan sawan ka por lada manga mapi ngim kentit penriu kan sawan ka por pa ublay unsa dom shisha bat lada nginujor kan salong kam jam shibun sya ya ka Sodom bat ke Gomora ban yangi ha kata kapor kan jia ayu na kebenta jonga na kebenta jongpi ladang im sengap ya kajing pasiau ublay upasiau lengba kajing bah ublay upasiau lengba ki parlok ki parjor ki bahing hasem ublay upasiau lengba da ki briu jong kapalang ublay upasiau lengba ki briu ki bapa barabor Henry bunsin nangi ngim jup pediang ya ke ka bapa barabor ngim jup pediang ya ke ka bapa Henry ngit pediang ya ke ka ba jaklia ka ba sniu ngilapan ong
ngisut tenat ba ban ngisut tenat ba bangin lech syaka konsert ngisut tenat ba ban lech pech kai football ngisut tenat ba ban lech ki fit mo kumba ngilai yomat kumba ngilai yomat syubu mentang nai nuksai pi lara kadon kajinga seng apa hashnong kadon kajinga seng sngi poya ngan ong no menta Shitarik jong u Agos benai Agos kadai ka sngi khuj kadai ka sngi jong kajing shimno ya kamaria thei suti sejrong sapeneng ha ka tu ka sngi kandon kajing seng hapo shnong bat sakawai pat ka program kandon mo kandon ka fit lani ka football sha ki benta ki bakam paji banaka shnong jongi ngibe ya kata ngibe ya ka fit ngibe ya ka football ban ya ka jing seng om tang kisni po ya katngi po ya shibun kadehok bakin le mta wata katngi blay gibriu kim ken bakade katngi kuit kim ken gibriu bakade katngi jong blay katngi bangin pendon buram yu blay ndriu sngi way are lai thousand ndriu sngi ublay ula treshitom ublay ula treshitom bantau ya ka perthei ka mariang ublay ula treshitom bantau ya ki sim ki do ublay ula treshitom bantau ya ki ei ki badon ka perthei pat ublay ula treshitom bantau ya ubriu bantau ya nga ya pi Henry ya kataru ngim perkat kasngi kebah nyau kadai kasngi syong taj jong ublay na kata kadau ngidai hok na kamta ka jonga pat na kamta jong pi ba ngin pendan buram ublay bangin mani ublay namar ba ublay ula it yang ngaya pi ula tau yang ngaya pi na kata kadau ha ka sngi ublay ha ka jingsha kadai ka sngi bangin aingu ya ublay Henry barabor ngi jiu i kumbang la ongi pimne ha ka sngi ublay ha ka jaga bangin lek syaka jingeseng ki lek kira daka jar kira taka tongsong kira ada usik yang nguyang ki lek ki say ya ki kali ki baper ki lek ki lek wa ki say ya ki kiu ki say ya ki tiar kitar ki penlong ke jing pam kana ki penlong ke jing muja hang tu hawa kat no blay kat no ke jing pen susi kat no ke jing pen ketang ya blay lada ngile ha kane karukom ublay sutenat na kata kadau ublay uong na kata kadau ublay uong lengba kakten ke jung ublay ngaong happy ha akher kasngi kan kam jem ya ka sodom bat ka komora ban ya ki preu ki jong kata ka shnong kapamud ublay usapen shitom ya ki ublay usapen shitom ya kata te haduk kan no ke jing pen ketang
kajing pen thang ya ublei lada ublei ulak thang kan salong thik kum ha ki por menchua ki por jong unwa shimet kan sapoi ka por ba ublei sawan kendit kumba ka ong ka tin jong ublei ka tin jong ublei ka ong ha kata ka por kindon arngut halengka uwei ya uwei in shimno bat ya uwei pat en ino kindon arngut ki kenthei bat taliat keu ya ka wei in shimno ya ka wei in ino ten le kumno ha kata ka por wat kiriu krau jong ka perthei kiriu krau jong ka perthei ngi yo i ba wala raki krau katno handrai shisin kasngi ki hapan i lut nadong syadong ngi yo i ya kini ki hero ya kini ki star jong ki Bollywood ngi yo i ya kini ki star jong ki Bollywood ki bahe ba pek ngin shu ong no mo kum menshua mo u Amitabh Bachchan bat u Dharmendra kidai ki hero lani kidai ki aktor ki ba ka perthei klanyo ba kidai kita ki beri ki bela krau ba mo kidai ki beri ki ba krau ba u Amitabh bat u Dharmendra Henry kini ru ki hapan i kina hapan i no ki hapan i no yala ka jong ka ching im ki hapan i no yala ka jong ka ching im dengan ong kum no kasyong sa hanga happy kasyong ha kajing tip ha kajing nang jonga bat kajong pi kumno bangin nang pan wan ya kamen sem kajonga bat kajong pi sao play ublei barabor uyai up ublei barabor ukmi lenti ublei barabor uyai wat hae kumba mangi kumba ki kmi ki pa yak lagi jongki kun ki yai wat hae ki don haba uwei kun uja na yeng ki kmi ki pa ki ba ik kun ki wat ia lagi jongki kun hae ki ja ki kun balai la katamit kim pat wan sayeng namar ba ki ik ya ki kun no ki ik ia lagi jongki kun te ublei ru ha kata karkom ulong ublei ru ulong ha kata karkom uyai up ia lagi jongki kun uyai wat ia lagi jongki kun upa ya ki briu bakin wat ia lagi ya ki kun jong ublei ki balaja no kin wat langba ki briu lemba ki briu ki jong no sibun ba ki briu ki kme inti yang mo ngadai mensua ngale ke video mensua ngale ki video hapo ka YouTube ki video ki ba pher ngale ki blog mo
ngalek ki blog te ngalek ya ki video ki ba kum ki tu ki video ki cinga dormasi mo cinga dormasi ki penstenat ba ya ki priu ki penstenat ba ki priu ngalek ki football ru penstenat ba ki priu Henry menta abangale ya kakam kacung ublay dan bas tenat ya nga abangale ikam jung ublay dan bas tenat ya nga abang aya pi ke video kiba longi video jung perthai kibriu sobang lah kibriu kistenat kistenat Henry na kamta junga ublay pasiaw nga Thai din no ublay la chit nga pangan ngan no ya kaperthai nga hapan no ya kaperthai ya kikam jong kaperthai bat ngan yat ngan sno bat ublay ngan yat rengkat bat ublay te lara ki briu ki sotenat ni kim sotenat ngamper ya ta lara ki briu pediang ai kin pediang lara kim pediang oke kam nilai kadon kani kawai ka message hang ni kadon kani kawai ka message hang ni ini briu idei mama ngatrai idei dikar ngatrai ni briu mo ka message hang ni ka ong tor churi bai kapamut ngatrai pisotu ya kata ki babun ki balang ki dei kidekar ngatrai ki papet ya kani ka video ngatrai ka chonga tiang ni kadon kani ka wei mo ka komen ka bang ong pi tor churi bai kapamut ngadei ki ong bang ngadei unong tu hoi ngadei unong tu ndrei ngam tu ya ke ngatu ya ki mensim ki jong pi ngatu ya ki mensim ki jong pi ngakwa bantu ya ki mensim ki jong pi na ka jing sneu sha ka jing ba pin pai menta na ka jing sneu sha ka jing ba ublay tenat ya pi compare la da pi ong ngadai manu compare Henry di dekar it's okay ter saya komen mapi kumno akanu 6791 Thamula wa kaneka chat message pun ki breu kim subang nga pun ki breu kim tenat nga Henry ublay us tenat nga ublay us subang nga te lada kinu kideki kasi
Te, okay. Kabiang lada kidai kit kalu compare. Hapa kim so thuru na try. Mlale emo na pentai jongki namar. Halaka jongka tin mo. Te lada kidai ki kasi ki so thu. Te kabiang ken. Lada kidai ki kasi ki so thu kabiang ken no. Hende ki dekat kim so thu re. Kat nasnem benta ngila don. Hatu kat nasnem benta ngila lej. Pat sa kat nasnem pat ngidang sa kumbang ong ipi mini. Okay. Don uba perta hari kenja. Markus lenong way kadikot kabalai. Don uba perta hari kenja. Topen kre ya kelenti jong utrai. Topen bed ya kelenti kisengken ki jong u. Topen kre ya kelenti kisengken jong utrai bat. Topen bed ya kelenti ki jong u. Ketin jong blay ka theo ya kaman sim kejonga kejong pi. Kaman sim kejonga kejong pi. Kabadai kaman sim kejong blay. Kaman sim kejong utrai hakaba hakapor ba mensyua bu ulah tau. Yang ya pi ulah persat men sim. Dak kaman sim la jong kejong blay. Na kata kadau haba ublay ulah yoi baka perthei. Kalangam syaka kajing bersih. Jong ka pop jong ka perthei. Lengba da uyo anis ulah pa ya u ayu yo anis. But uyo anis ulah hala ulah perta hakitu kipor. Ar hajar senaman syua. Ar hajar senaman syua. Uyo anis ulah ong. Hari kenja mo. To pen kre ya kilinti ki jong utrai. To pen bed ya kilinti ki sengkin ki jong u. Kata kadai ka basto tenat. Ka ublay. Upa ya ki priu ki jong u. Barabor ublay upa ya ki priu. Ba kin yatu ya ka perthei. Ba ublay unsawan biang. Hakasin ka paar. Utrai Jesu balakiu syabneng. Utrai Jesu balakiu syabneng. Unsawan biang haka perthei. Unsawan biang haka perthei. Panwan syau yang ngaya pi. Na kata kadau. Hai syua bu ublay unwan haka perthei. Hai syua bu ublay unwan haka perthei. Upa lengba syua da uyo nes. Pan penpek ya kilenti kisengken. Namar kejing bersih. Kelapun. Diberi langam haka jing sobha perthei. Perthei ka ai sibun ki e. Ki babaharu ka ai. Ki basniuru ka ai. No? Ki beri ki pakrau bor. Ki beri jong ka perthei. Kim prua ialah ka jong ka mensim. Kim prua e.
ialah kajong kemensim Henry mo kia pe ia kajeng ngopang jong ka met tem kumnongan ong hapa kepertei kam sengap ia ke kaba kajing sisa ka kren Henry kepertei berpor ka sengap ia ki pa mo kepertei ka sengap ia ki kaba tang ba penbernya ya ki ta ke sengap Henry ya kajing sisa kim sengap mo kim sengap tepen bed ya kidonut batu kener ya kiti show blay tepen bed ya lagi donut batu kener ya lagi kiti show blay ukren lengba da kekten kecung u ya kane kecing keren ngilap na ka kita chung ucop ha kapor ba ucop usha ya kecing pensistem kapa krau kapa ublay ulah tencu ya ucop mo ublay ulah sya ya kecing sitom pakan wan ha ucop lengba jong usaitan lengba jong usaitan ublay ula ong ha usaitan pila panlek kat pamon ya kamet Henry kan mau wat keta ya kemensim kejong u wat keta ya kemensim kejong u pila panlek kat pamon ya kamet Henry wat keta ya kemensim kejong u na kata kadau uksud uyu alat ban pensistem ya ujob lengba kenyang jingpang kipawan ha kamet kejong ujob kejing kriat mentamet deh kriat bah the fun okay mode effect high video touch retouch green keladai kapor yang abang tiang keladai kapor yang kan mangan penkut no syua ngin se kendupan mo ngin se kendupat ha ko ikesni syua pangan penkut syua pangan penkut ya kane ka listream kejonga ngan puli pi ka wei kejing puli na ka kitab jong ki roman na kitab roman khat ar phoi wat klet ya wat ailat ya ka basniu ban job ya pi Henry tu job ya ka basniu da ka bapa wat ailat ya ka basniu bakan job ya pi Henry
tu job ya kapas new da kapapa kata kadai ka masjid kapa ublei uai lengba ka kitab kabangi shem na ka roman khat ar arpoi khat ar kalenong arpoi ka dikon wat ai lat ya ka jing sniu pakan job ya pi ndrei tu job ya ka pasniu da ka baba ka pamut barabor haba ka jing sniu ka wan hak sim ka jumpi hak jing mut ka jing berkat ka jumpi hapa kawan hakanu kanu ka benta ka jing sniu kata kamut ngin hapan kiar ya kene ka jing sniu pat wat ai lat pakane ka jing sniu kan kiu lani kan wan api tementa tung ini pai shau blei nombu nong thau tung ini pai shau kenrat jungi po blei u kenrat ujungi un ai ya kecing map nak benta junga nak benta jumpi habangi pai na kajing sniu sia kajing ba ublei un map ya kajing bakla ya kilat kilat kejungi kane kadai kalit stream kepaning kong ngalapan ong nak benta kejunga kani ka di ka live stream ka paningkong na ka panta ka nga bat lata piso tanat iya kane ka live stream ka video ka nga saya share subscribe bat sa komen Henry Shua pin komen daki komen ki bala ban kita ya ka community guideline komen daki komen ki bapa daki komen ba kita ya ka community mo ngatrai pisu tu ya kata ke pangamut ke pangatmu te ni te kendu biang ha ka wei ka sngi ha ka wei ka mit la shai ngalapan ong ngin te kendu biang la shai ka mit ha ka por kendai siteng ngan sedang ya kalif stream ke junga ha ka por kendai siteng telah ada pisu tenat sa join ban nga lada pisu tenat kam lele nak benta junga te ngin se kendu biang la shai ha ka ju hi ka por kumba kendai siteng kublai sipun na ka benta jumpi baro ublei un kerku yapi ublei un ai yapi ya kamet kabakoit kabakia kublei sibun yapi baro God bless you naka lajong channel